blay pi ki parari ba iet jonga. Hakum kani kapor, badon ka jingpang corona, ka perthai borok kawai kalamat, bat yat lingba shibun ki jingkala. Ka jing penjengai iwei ni iwei, kala kelalong ka rukom le, ka badon kam ban le. Hendrai, ka jing e hakini kipor, kala wanra ru, ka jing ye jan, haka long yeng long sem. Hendrai, kat no keny, ngin la banya jan sa, banya penlut por, bat banya kemen sa. Ki babun na ki long yeng, ki mat la ki jong ki jing e, bat kim yo su, ya ka jo ki jing kemen, haka long yeng, kumba ki juyo, haki por balalik nyo. Haba ki kime ki kepatem men, ne ki kinyi, ki juye tuk kana, yala ki kun ki kiti, ki para persa, da ki kana, ki badon jing seneng jing krau, bat ai men siem. Kasap ban yatuk kana, kadai ka baladon, hau kun ben riu, nadu hendai hentai. Hang no, habadon ka men siem, hang ta, don ka kana. Ki jing yatuk kana, ki pinpau, ya kasap, ni ka buj tau jong u. Pila ban sngau tu, ya ka bor, jong ka jing yatuk kana, haba ka kemi ka yatuk kana yala ikon, habala pentia artat ye i. Ngala ju im kum upukir la slem, bat kadai ke jing im jongi. Man lakas ngi, ngaju yo i ya ki sunong batemai, ki brio batemai, ki long yeng batemai. Hendrai habang alek irung haki yeng jongki, ngaju kren ye ki khon jong kataka yeng, bat teng teng ngaju ong ye ki bakin yatuk kana yanga. Bat ngadap da ke jing lengo, habaki kena ki ong yanga, pi mama, ngin om yatuk kana, hendrai ngin ya birya. Bat kila pa yanga, ban yatuk kana birya, kabamut bakim tip ya ka jing sedang jong ka kana. Ka jing im jong ki, kala sulong bet, tang haki kana birya. Ki paralok, ka jing yatuk kana ha India, ka don ya ka temai, ka berius pa. Ngis ngau sarong, bangilong ki nongsong senong, jong kari, kabadon kerhai ki brio, ki banang ban ringdur, ya ki ki badon hakamaryang. Kum ki merat, ki sim, bat ki wei, ban pinwan ya ki, sya ki jing yatuk kana, ki badon jingmun. Ngidon ya ka tinrai, kumno ban yatuk kana, bat kani, kadai kerukom bala rembha, baki juyatu, syapang ki kana, bayadai, bat kanyam. Kani ka kentup ru, yaka kata kala shivami, kidon bonjat ki kanatang, bat puris kam hangni hakari jongi. Ka Tamil Nadu bat Kerala, kidon ye karukom yatuk kana, kabakam sengau tenat, bat kabasyok bha, kabakijukot vilu pat, kabakijutem artat, ye ki surjing tem hakapor ba yatuk kana. Nangta, kidon ru kijing yatuk kana, bada pin i bat ki kun ben riu. Hakini ki sengi bamenta, ki jing yatuk kana baidei, bat ka sains, kila sedang pau bha. Ngayoi, babun ki brio, kila sedang ban syem ye kilat kilenti, kumno ban pinki ustet, ya ka buj ban yatuk kana. Ngalayo jing tip syapang ka website jathastory.in. Bela penyat da u Amar Vyas, bat kiwei pat ki paralok. U Amar Vyas, hadin ba ula pendep ya ka MBA na IIM Ahmedabad, ula lech sebari, bat minta usong usa ha Bangalore, bat u penlut ya ka por jong u bantau ki kana. Kidon bon ki bakum kini, ki bayai persang bantau la ki kana jong ki, bat penpau nam ya ki kana syapang ki nong kendong jong kari India. Kidang don syu sakiwei de, kum ka Vaishali Vyare Deshpande, kabala pinpau nam yaki kana hakakhtien Marathi. Ka Sri Divya Vir Raghavan na Chennai, kalong kawai na kinong yatuk kana, kabala pinyar yaka kam yatuk kana jongka, lingba ki artili ki website. Kawai kadai ka Kathalaya, bat kawai pat ka Indian Storytelling Network. Ka Gita Ramanujan ru, kalalum sibun ki jing yatuk kana, ha ka kathakalaya.org. Katba ke Indian Storytelling Network pat, kadai ke network, jong ki nong yatuk kana,
na ki jakasor baper. Udon uway u Vikram Sridhar ha Bengaluru. Ubajus ngautanat bha yaki jingitu khana ki bedei bat ubapu. Dei bandon bun ki briu ki batre yakani kakam. Bat pidei banya samlem syapang jongki haka social media. Menta kasngi ngayo banya kren bat ka Aparna Athreya kabadei kedkot jong ka Bengaluru Storytelling Society. Ka Aparna kadai ka kurem jong uway officer ka Indian Air Force. Bat kadon arngut ki khun. Kadai ka briu ka ba bat ngautanat bha banya tu khana. Kani ka jing ngautanat jongka kalas dang khatsan snem menchua. Menba kadang trei haka way ka software company. Dei haka por bakayele yaka CSR project bakala yolat ban hikai yaki hajar ki khna lingba ki jingitu khana balayatu dei imei jongka. Ka Aparna kalayatu badai haka por bakadang yatu yaka jingitu khana bakayoi yaka jingkwa sngap jongki khna. Kala perkhat halade marway ayu kan ong dei hakata kapor bakala rai ban syuatu khana yaki. Nalor ka Aparna don saka shailaja kabalayatu ba kumno na ka jinglong nong hikai. Hadin kala lektrei hakaway ka theater bat hangta kalayo ya ka jings ngotenat banyatu khana. Ka Somaya Srinivasan ru kayatu bahaka kam bakatrei kumka psychologist kaya kendo iki kena bat kitimen ru. Te kenang bakanla ban penkren yaki bakin yatu laki jing'e kelas dang shua daki jing'e tu kana bat nangta kasaya kren bat ki. Kadangej iru baka jing'e tu kana kala ban wanra ya ka jingkia. Ka Aparna Jay Shankar pat ka penpau ya ka jingkmen bakalong ka badonbok bakalayo ban penlut ya ka por kena bat samla haki benta baper jongkari. Namar bakasa bat ki mei pa jongka. Ki bajuye tu khana yaka manla kamit na ka Ramayana, Puranas, bat Gita. Menta ka sngausarong baka don bat ka Bangalore Storytelling Society baka yo banlong ka way na kinong itu khana. Ka Aparna Jay Shankar ka don ru ka paralok ka bakerteng ka Lavanya Prasad. Kabadai ka electrical engineer bat kelalong ka nong itu khana. Kani ka yatu bakal jus ngap yaki jing itu khana menba kadang red. Bala yatu da uparat jongka. Hadin anda kala yitrei bat kiri orang ba. Kala day ban le yakaway ka project bakerteng ka roots. Bat day hangta bakala hab ban yarap yaki ban tho syapang ka jing em jongki bat ka long yeng long sem jongki ba ka sab itu khana jongki kala pau. Umentri rang badu ula ai kublai yikini baro kibala yatu yala ki jong ki jingshem jingkendu bat kibala kelalong ki nong itu khana hala ki jong ki benta. Kadon ka jing itu khana sapang ways im jong ka hima Vijay Nagar ubakerteng u Krishna Dev Raj. Ulong im uba hok bat u ya u Tenali Rama ubadai menteri jong u bat ya ka jingbam. Man lakasngi habala day kapor bam. Uni usim ula syong hakasuki bat kmi lenti ba unong syet unwanra iu da ka jingbam ka babang pha. Henrei man kasngi unong syet uwanra da ka jo ka bam ka badaki jhur suda. Hakawai kasngi usim ula kawang ya ka pliangja da ka jingdom bat hukum yu unong syet ba un syet da ka bam ka babang hakasngi ka babut. Lem kumta un sanar phna ya u. Un nong shet ula tieng. Menta shano un lek wat jhur. Kumta ula lek bran sya utenali Rama bat yathu ya ka ei kabalaja. Haba ula ya sngaw ya kane utenali Rama ula aibut ya u. Hakasngi ka babut us em ula lek bam bat ula khot ya unong shet. Uda ong. Menta kasngi mela shet da kabam ka babang nengan pawan ra no ka ding phana. Unong shet bala syep tieng palat ula lek pen internet ya ka pliang bu jingbam
bat ai da kabam ka bakluj ya usim. Ula shed da ujhur ubatamai. Usim ula kemen bha, ula mat ya ujhur, bat ula yaro, bat keli, ujhur ayu ta ubabang bha. Unong shed ula jubab kumbala hikai. Udai usok baingon yong pikan rat. Uniru kumapihi, udai usim jongki jhur. Usim ula kemen sikat day bat ula penbena banado kata kasengi, kin ya bambek tang da usok baingon yong. Hakapa sedang, baro kilas ngobang ban bam ya uta, nadu usim hadu urayot. Henrei kat nang ya kisengi, kilas dangnya ban bam ya uju si uju. Wat usim ru ulang ya ban bam ya u. Hadu bahakawai kasengi, ula kot yu nong shet, bat ula berten ya u. Da ka boong, manu boong ye me, baka don ka pansngiat akli usok baingon yong. An omdon babam sok baingon yong su hakani ka hima jongi. Nadu la sai men shet no de ki weipat ki jat jhur. Bat om usok baingon yong. Unong shet ula ong kat ba pi ong sim. Bat ula lek biang sa utenali rama. Ula ngu la dem arti arjat ye u. Namar ula pelaj im ye u. Dei namar ke jing a jingmut jong pi. Mentang la ban shet da unu ujhur ye usim. La ong unong shet. Utenali rama ular khe bat ong. Menteri udai ban perkmen barbor ye usim. Hakani kerukom la jutawi ke jing yetu khana syapang usim Krishna Dev Raj. Bat utenali rama. Kani kalong ke jing yetu khana balayatu da kalavanya. Menteri rang badu ula ai kuble ye ke jingla ban pensngau ye ka khana thik kumbaja shisha. Kalet jarang kat ru bangi dang rakhi ye ubnai na kebenta ke jingbam bataimen. Ki khana kum kini ki don ke jingyeso bat ki riu kraw ki long kme bat ki hinmen para kenthei jongi. Ngidei banye treilang hakane ke benta knang bangin la bat nang ban pin priang bat pin pau nam susu ye ki jingyetu khana jongi. Kublai sibun ye pi nang ya chaprang. Kat bangadang ye kren haka phone bat ini ipara ngas ngau kumba ke jingkren kadai ke bejorong bha. Bat namar bangas ngau baka don da kapor ban kren haka man ki bat. Kumta ngan satep ye kini ki jingkren baro haka Narendra Modi app. Henrei menta nga wanra tang kindiat nakata. Nga kintu namar kata ye pi baro bapin ai katu kat ni kapor haka yeng kasem lakalong man lakatayau ni kat bapi ngobit ban yathu khana halor kanu kapang. Kum syapang ka jingle isnei, ka jingkraw bor, ka jinglen ladi, ka jingslur, ni pa ai kidkot ka yeng, bakin wat ya ka khana, ka badon jingedei bat kipang. Bat ngangej baro, kin sakwa ban yasno lang, bat sengap, ya ka jingetu khana. Hangta, pin sa yoi, ya ka spa bokordor, jong ka long yeng long sem. Hakaba uwei pakawei, kin sngau tenat, ban yok mat, ya ka jing im batmai. Nga kintu ya baro kinong itu khana ba menta ngin sa rakhi ya ka snem ba nyopusan jong ka jingyo la lut kari India nga kwa ba phin kintup haki khana ya ki jingja ba aimen sim nado ki por bangilong kimrao haka bor senchar kinong wei kamtam nado ka snem siejar praspa san punyo hadu siejar kandai spa sau punyo ngila banwanra ya ka dur jong ka wei pa ka wei ka jingja lingba ki jingi tu khana ngatikna ba phila banle yakani ka kam kani ka buj ka sap jingi tu khana ka dei ban nang klan bat kiu shaprang hakari jongi tungin nang yai persang ban jam shaprang hakani kaliang parari ba e aling in yelet chelindet ka perthei jongki khana usedu dembele udaina mali kari ka baha phang sepngi ka Afrika. Haka jingwan jungo jong u sa India ulayo lat benesim benta haka kumph mela ka badai ka wei na ka jingli anyam bahetam ha India ka balalong ha benai rempang kalalong ka jing sngau sarong ge u usngau tenat bha ban yo isim benta haka kumph mela bat da ka bamat ya ka lariti jong ka India ulayo jing hikai sibun
Ukwa ban kerpat, ban yolat sa hisien, ban wan jungo ya ke India. Kenang bo unyo jing hikai susu sapang ke India. Hatu, kamlong ke pasngotenat sapang Usedu Dembele na Mali. Kamali, kadai keri ke bahe, bat ke basyak kerkut, haki weipat kiri, hakapang sepngi ke Afrika, ke bajengai na India. Usedu Dembele, udai unong hikai, hakawai ke skul, ha kita. Kabadai ke nongrit ha Mali, bat uhikai ya ke subjek English, music, painting, bat drawing. Udan ru sakawai ke jinglong, ki briu ki kot ya u Hindustani babu ke Mali, bat us ngosarong bha pan syakot kumta. Man kana upai sengi jongka sengi ublay, ki ya kawai ke program basikenta ha radio ha Mali. Ka kerteng jong kata program kadai Indian Frequency on Bollywood Songs. Kila juan ra ya kani ke program la Arpulai Snem. Haka por bawan ra ya kani ke program ujukren haka ketien French. Bat ka ketien jong Mali, ka Bambara, bat ulale haka rukom bas ngautenat bha. Ka donot jong ka don ya ke jingiet bajur na ka benta ke India. Sakawai ka daw nakabenta ka jing ngaujan jong ya ke India kalong balaka ya haka khatsan tarik nailar. Usedu Dembele ulas sedang sakawai ke program ba arkenta haka por kendai beje min miet man kasngi ublay haka bau yatu pura ya ka khana naki film Bollywood haka ketien French bat Bambara. Teng haba yatu sepang kano ke benta bakta ya ke jing ngau melung bat ki nong sengap ki juyam. Dai ukpa jong Usedu ubla pin itu ya ka lariti ke India. Ukpa jong utrei ha ka jaka ak cinema bat ya ki film ke India la jupin ha ki cinema ha Mali. Haka ni ka khatsan tarik unailar lingba ka video ula ai kublai ya ki breu ke India haka sengi rakhe yo jinglai luoj haka ketien Hindi. Minta ki kon jong ki ruai ke jing ruai lakari jong ke India da ka basuk. Pidei ban pej ya kini ki video bat ngau ya ke jing jong ki na ka benta ke India. Haba Usedu ulawan jengo ya ka kum uladon ha ka kenhun bangala ya kendo. Kani ka jat jing bat jing ngau jan na ka benta ke India kadai ka jing ngau sarong na ka benta jongi baro. Parari ba kalong ke pas ngausi, ba kitu ki badon ke jingedai, bajan bar ka kendau, ki sakta haki eryong bajur. Hakani kapor ba jong ke corona, ke kamrep, bat ki nongrep, kilong ke nuksa, hakani ke benta. Wat hapadeng jong kani ke jing ke kamrep, kalapin baka don ya ke bor bansyan. Paralok, ke kamrep hakari, ki nongrep jongi, ki senong nong kendong jongi, kidai ki benta bakongsan jong ke India, balak bansyania haladi. Lada kilong ki baklan, kan nongrim jong ke India, balak bansyania haladi, kan long ke baklan. Hakipor badangsyen, kini ki benta, kila penlaj luot yaladi, na ki babun ki jingte perking. Kila persang ban pendekut, ya ki jingej bamdai. Ngalayo ya sibun ki siti, na kum kini ki nongrep. Ngalayo ban ya keren bat kiseng jong kinong rep ki bapeni ya ki benta bathmai bala kentup haka kamrep. Halor kumnu ka kamrep kamriang kalanang kela. Ka ka bangalayo sngau na kinong rep bat na kiwei. Nga pen sngau hapi menta kasngi haka man ki bat. Nga kwa ong hapi sepang kita kinong rep bat uwei na kinong rep udai ubasa aka distrik Sonipat haka jela Haryana. Kabaka kerteng jong kadai Kanwar Chauhan. Ulaya tu kumno bakladon kapor ba usyam jenjar bande kiso bat ki jhur sabar kayo. Lada udi yaki sabar jong kayo, bonsen ki mar jong ki jusyakni no haki bor badai kmi. Henrei hakasnem arhajar khatsaw, yaki so bat ki jhur la pelatno naka APMC Act. Kani kalapin mintoy sibun eu
bat kiwei kinong rep hakata kathan. Saus nem menchua, mau ringkat bat kiwei ki para nong rep nakasunong jong u, kila tau ya kakenhun kinong rep bapenmi ya kimar rep. Menta kinong rep kila penmi ya bonjat kiriu hadem. Ya kimar rep jong ki la penpoi bej-bej syaka azad pur mandi. Ki yaude kutia bat ki 5-star hotel ha Delhi. Kinong rep hakani kasunong kila kamai arlak siteng hadu lailak haka si ekar haka sisnem da kabarep yakini kiriu hadem. Tangkat ni palat nriu pongut kinong rep nakani kasunong da ka jingbo yaki net house bat poly house kilala ban penmi ya usok saw usok kya usok menken johor bat kiwei bat ki kamai si pau hadu khat arlak haka si akar man kasnem. Hatu pitep ka ei ka baper hakini kinong rep ki don ya kabor bande ki so bat ki johor hakano kono ke jaka hakino kino kinong thet bat kane kabor kadai namar ka jingya chaprang jongki ya kane kabor la ai hakiwei pat kinong rep jongkari tang na kabenta ki so bat ki johor ki don ru ki jingla luot bande ki marrep kum ukuba ukeu uterso upai bat kiwei kirep kat baki kwa halaki jakarep kat kum kador bakam he paralok lai saus nem menchua haka jilla Maharashtra yaki so bat ki johor la pelaj na ka jing treikam ka an APMC Kasri Swami Samarth Farm Producer Company Limited kabadai ka kenhun kinong rep kalong ka nuksa halor kumnu kala penkela ya ka jinglong jingman haka jingim kinong rep so bat johor ha Maharashtra kinong rep apune bat Mumbai ki penyat hi ya ki yau basisen sitayau dalade hakini ki yau ya ki marrep jong 1,000 sans pangut kinong rep na kumpah nyopau teli kisnong la de bet bat omdon kiriu pajba basim kabu da ka bathiet chwa na kinong rep ki samla nong kendong ki adon benta bet hakini ki yau hakabai dei bat ka jing rep bat ka jing de kani ka pen mento ye kinong rep bat ki samla ka snong ru ki yo kam sakawai ka nuksa kadai ka district Theni haka jilla Tamil Nadu hangni kadon kawai ka company basnai ki jingbam na ka kaj bat kani ka company haka jingsisa kadai ka kinhun ki nongrep baye treilang karukom treikam kalong ka baladlut bat lasdang yaka san ni henrius nem menchwa kani ka kinhun ki nongrep haka por jong ka jingkhang dam kala thiet de ki spa metric ton ujhur uso bat ka kaj nakisnong ba marjan bat kala penbiang lupa sisong iki johor bala khle lang saka nongba Chennai superkhat kan nungut kisamla bakila aikam bat ka basngotenat kalong ba omtang ki nongrep ki bala yo nong namar bomdon ki riusim kabu henrei ki nong thiet ru ki sngohun ka weina bakum kini ki kenhun kadai na Lucknow kila ai kerteng ka Adhar Farmer Producer hakapor badan ka jingkhang dam kila lechim ye kiso bat ki johor bet na ki jakarep bat ra sayau jong ka Lucknow bat kini kilat na ka jingtuklar ki riusim kabu bat kidi ki hakador ba ki sngow bet paralok u Ismail ubadei unongrep na kasnong Rampura ha Banas Kantha Gujarat udon ya ka khana basngotenan u Ismail ulakwa ban rep henrei ki bahayeng kila perkhat balai ukwa ban rep ukpa jong u Ismail ujudei unong rep henrei ulamat iki jing do nong kumta ukpa ula kentaj ya kata ka jing tmu jong u henrei hapedeng ka jing bom yahap jingmut ki bahayeng u Ismail ularai punya chaprang u Ismail ularai ban penkela ya ka jinget bamla ale ai bat ka jinglong jingman ulas dang ya ka kamrep hakarukom batmai ulas dang ban rep ya upan ula pendan kam da ka jing ai basu penjau bat menta ki panjong u kilong ki baper u rep ya ki pan babha u Ismail udi kini ki pan bet ki company bahe bat amdan riusim kabu bat umat ya sibun ka jing yo nong
Ula depsi uru ya karam jong ukupa. Mentau Ismail uyarap ya ki spangut ki weipat ki nongrep hakathan jong u. Ki jingim jong ki kila kela. Paralok hakini ki por ki bamenta. Ladangi buat iki rukom rep katkum kejuk menta. Ka kamru kan nangkiu bat on nanglap temai yaki ei. Ka Bijaya Shanti ke basa hakajela Manipur. Kalapau ki kubor nakadaw ki jingsyam temai jongka yaki ei. Kelas dang ya ke jingsna ksai na usentiu lotos. Minta kani ke jingsyam temai jongka. Kala kentiu ya ke jingtung ya u lotos bat ke jingsna ksai na u. Para riba iet ngakwa banyalam ya pi sakawai ke binta jong ka balaleknyo. Haka jingsisha kladon sispa senem. Kadai haka senem siajar kendai spa kat kendai. Ka sorkar pareng kala penyap iki briu baloi ha jalian wala bak. Hadien jong kadi wei ukena bakat ar senem karta ulalet cakatai ke jaka. Uta ukena badap da ke jingsngau tenat bat jingsyet rehem. Uladap ru da ke jingsngau lengo haba ulayoi ya ka jalian wala bak. Ula sengau kendit ban perkat kumno baki nong tombor kilong ki bomdon mensim. Utau kena ubaloi ula dap da ke jingbitar. Haka jalian wala bak ula rai banyele persya ya ke jingsensyar ki pareng. Hatu pitip ngakran cepang jong no. Ngakran cepang jong umarter uvir Bhagat Singh. Lacai kesengi ka arpu praterik unailur ngin rakhe ya ke lingko sengi ka jong usyahid Vir Bhagat Singh. Mangaringkat berkiparari ni ai ke jing sngongo yau syahid Vir Bhagat Singh ubalong kadak jong ke jing slur. Pila ban mudur ba ke jing sencar kipareng baki ong bakasngi kam Joseph hakari besencar maki Henry ya kata kaju kabor la penki da ukna ba arpulai senem karata. Usyahid Bhagat Singh amtang ba ulong ubaklan Henry ulong ru uriu start bat uriu perkat. Klem da kuslai yala ke jingim u Bhagat Singh bat kiparalok bat slur jong u kila le ya ka kam slur kabala no senyang caka jinglat luot kari. Sakawai ka benta ba itenat jong u syahid Vir Bhagat Singh kalong ba ulas ngautu ya ka jingkong san jong ka jingetreilang lakalong ka jing IT lut ulalala cepat rai ne ka jingdon jingedei bat kinong yaki kum u Chandrasekhar Azad u Sukhdev u Rajguru ka jing sarong bat jingmeng kimlong ki bakongsan ye u kat ba udang u ban lenlade bat ka wei ka jingtemu ha ka jingmut kata kalong ban pinlat lut ya ka India na ka jingle bam hok bat ka jingsenchar ki pareng ngala pule ya ke jingkento u AJS na Hyderabad haka namo app u AJ utho kumno ki samla menta kila banlong kum u Bhagat Singh ngila banlong ne ngila ban omlong kum u Bhagat Singh Henry ke jing ri u Bhagat Singh ke jing ban le ai nak benta kari ka dei bandon haka doknut jong baro kane kandei ke jingle burom bakrautam yau syahid Bhagat Singh. Sausnem menchua, hakum kani kapor, hakapor badon ka surgical strike, ka perthai kalayoi ya ke jingslur jong kisipai jongi. Ki sipai baslur, kila don ya ke juk ke jingmut bat katong. Lada ja kumnu ru, kata kalong ban yada ya ke burom jong ke mei India. Kim salia yala ke jong ke jingim. Kila beteng yala ke kamram, bat ngilayoi kumnu kilayo jingjob. Bat kilawan ra ke jing ngau sarong ya kari jongi. Parari ba iet, haki sengi banwan, ngin saken mau ya ki babun ki briu bakraw, ki bala no senyang ban penlong ya ke India. Ka arterik urisau, kadai ka sengi bakentang ba aimen siem yangi baro, kadai ka sengi ban ken mau ya arngut ki kun senrang ke mei India. Mahatma Gandhi bat Lal Bahadur Shastri. Ki sembo perkat ubapu, ki hab ha hakini kisngi banya menchua ki jing hikai Mahatma Gandhi sepang ka yo ka kot ladangi yo yakani ka juk ka mensim ka India kan ya hakata ka linti ban la ban chania haladi ki sembo perkat u Gandhi sepang ka yo ka kot kalong ka bay deidur
bat ke jing iubi ke India. Ka jing im ubapu ka pinkin mau yangi bangi dei ban pinti kena ba baro ki jing le jongi ki dei ki bangi le na ka binta ka jing bha jong ki baduk na ki baduk tam. Haka jo kapor ka jing im ushastri ka ai hangi ya ka kubor jong ka jing sngoret. Ka khatwei tarik urisau ka deiru ka sngi bakerpang yangi. Haka ni ka sngi ni kinmau yo Jay Prakash haka lingko sngi kha jong u. Ujay Prakash uladon ye kebinta bakongsan ban yada ye kinongrem jo kesenchar pajba. Ngi kinmau ru ya Nanaji Deshmukh kaba kas ngikha jong u kahap haka khatwei tarik urisau. Nanaji Deshmukh ulalong uparalok bajan jong Ujay Prakash Narayan. Haba Ujay Prakash Narayan ulayele ya kathma persha ya ke jingbam sap. Ula sya thombor hapatna hakaba Nanaji Deshmukh ulawan banyakun. Nanaji ula minsau jur henrei ula la ban pelaj impat ya Ujay Prakash. Ka khat arterik urisau ka deiru ka lingkhu ngikha ka Rajmata Vijaya Raje Sindhya. Kala IT yala ka jing im ban chakri ye kibriu. Ka deina kalong ying kis im kam duna AA ka donya ka bor bat kiwei ki jingdon jing em. Henrei ka pinlut yala ka jing im kum ka kme ban chakri pajba. Kalong ka briu basbun. Hakani ka khat arterik urisau kandai ka jing rakhi pinkut ya ka lingkhu dap shispa snem jongka. Minta habang akran chapang ka Rajmata nga kinmau ya ka wei ka jingja bas ngosen ai. Ngalayo e kalat ban trei bat ka bun snem. Nga sngaw bangadei ban yathu ya ka wei ka jingja. Ngilalek saka ekta yatra na Kanyakumari sa Kashmir. Kani ka jinglek kadai hapo ka jingyalam u Dr. Murali Manohar Joshi. Kadai ha ubrai no opra bat kelalingkot bat ka benengru ka kriat tasambha. Ngilapoi ha Shivpuri hajan Gwalior Madhya Pradesh. Kumbah kapor khat ar baji siteng sinya. Bat ngilapoi ha ka Jakasa. Ngilathia andala dep sum namar bangilathat palan. Ha kapor ar baji don batit ek jingkhang kat bangadang kre sum bat bantia. Habang ngala plie ka Rajmata ka yang hakmat ka jingkhang bat ngala sngaw kendit banyo iya ka hakata ka jingkriat. Habang ngala dem haka ngala keli ya ka ei ka bala penlong ya ka banwan syata. Kala pha bangan di ya kadut bakle bat usin rai bat bantia andala dep di ya kata. Om tang yanga henrei kala let ciki kamra jong ki laipau hadu saupungut ki weipat kinong nya kali kinong trei ban aidut ya baro hakapor arbaji dang step rangam. Ngalas ngautu ya ka jing iet ka kemi. Ngam jula ban klet ya kata ka jingja. Kalong ka jingdon bok badon kum kini ki briu ki ba ai ya ka maryang da ka jinglen ladi. Tungin penlong ya ka India ka ba kini ki riu kraw kin ngau sarong. Penlong ya kini ki jing angdut ki rai jongi. Para riba iet hakani kapor corona nga pinkin mau ya pi sa shisien. Deng ya ka jing dakman. Wat mi klem da ka AA ya la ka durkman. Ka jing penjengai ba arpru kala ban pelaj im ya pi bat ka ying jong pi. Kini kilong ki atiar jong ka thma persha ya ka corona ban pelaj im ya baro kinong song snong. Tungin om klet ya kini hadu banda shem ya udawai. To ma pi bat ka ying jong pi pinlong ki bakoj bakhya. Da ki jo ki jing kublai shibun. Namaskar.